Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Menta kasengi balang jong kekat kendai teri kubana jemang arajar arpway ki dekat jong kekasi Student Union Shillong Mingi Circle kila yo abad hado hanyo teli ki kali ki bawan kit ye ki nong bela bar jela hajan ke Negrams Hospital ki batmu ban let teri bela ha ke jaka bala shna ye ke yeng building batmai jong ke Meghalaya Legislative Assembly kabadan hamau diang New Shillong Township. Hadin ka jing tokit ka babanya ki dekat jong ke KSU marmar kila pha biang ya kini ki barjela bakin let phai biang sha ka jaka ka bakiwan namar ka jing shepting yo ki long ki nongkit ya uknyang jing pang COVID-19 hakum kini ka por baka jela Meghalaya kala sha len shop ting hadu kata haka jing sapriang jong ka klam COVID-19. Haka jogo por ka seng kala bu jing keliru ba haka no korukom bakini ki nong bela barjela kila laj ban yai de ka basuk na ka kherdop talasi ka badan ha umling hakum gani ka por kat baki paj ba nong song snong pat kin hap ban su song khop haying namar ka jing penjari jok ka sarkar jela ye ki kendon an ki ba perking ya ka laj kawan syaki surok bat ki lenti ki singkeng ane ka sting sngi kat ba ki dekat kidang ya bunkam hani hayo nong song kum sebentar ban yarap ban volunteer lem ya snong ha ban nipet ban ya kami lem ya kata man penbet ya jiya jiyeng pet ba bede be social distancing ban ha badan kata ka random testing ha ti ko yo nom song tina kaliang ki dekat kat ba kidang yarap ya snong ha ban volunteer lai sendat ya lightly ki sumu bat ko swift ka ba dap da ki brio kiba kusai bakim de na kani kajela kajungi te marmar kumta kila pentip singi kupino ngilam bangi nglayo balet ban hiar te ndeng lapoi hapo Negrams te nglayo ban bat ya kini kibrio te hadin bala ya tokit asyamba kide kibrio buat wantre haki construction site kibadan hangi than mauding diang umsoli but ha hata kapor hi te lawan no ru na kaliang jong police department ni so ban ai jing kublei ya ka ki official police official jong ka mauding diang outpost bala simkhia ni kam ha ka ba na ka jing rap jong ki layo man phai no ye ni brio ki ba wan na ka jing thumu ban lek trei safety construction site bodan ha ka than soli ban mauding diang di ka jing kali ka ba mi hangi ka long ba kumno ba hakum kani ka jing long jingman jong perthai ha ka ba ka jela hi boro away kan let na sai sibit demiet kan let kata ka lockdown total lockdown hakaba la restrict la khang persya la pen yaki pa jong jela ban mi wat balik bala na kawe snong sawe snong ru andre basolo thamula pat kalong ba kini brio ki banabar kiyo ban ban rung dak besuk sani ka jela ka jongi ka jingli kalong ba hatu kani ka sarkar ka bamta bang yong mo ka demokrasi ka bang ba ka sarkar jong upat ba da upat ba nakabanta upat ba henry habang ipet pat hakani ka jela ka jongi sumbon ong ba kade ka sarkar jong upat ba da upat ba henry umdai pat nakabanta upat ba jong jela henry ngila ban ong pat de ka sarkar nakabanta ipat ba nagiwai pat ki banta jong ka jela ibana sabar sungsi ban ong ba kat ba kipat ba jongi ki parado parasnam ki jongi kidang syam jenjar ha ka banyo ya kayo akot ha ka kam ka bala kasngi henry ki banabar pat kidang yo da ka besuk banwan banrung syakani ka jela ka jongi hatu kani ka sarkar ka pementa ka ka jubab ka kon ai syakini pat ba ka jongi namar ni sung thu sai ba kani ka klam jingpang kala khata omtang yo he saipan henry ka khata khamjur ru ya kinong balas ni ya kinong nya taksi bat kiwi de ki babam o ki bakamai menski bagi babam demit lada haka jela ladi la hakari ladi ni nilai ale banyak trailang bat ka sarkar ban ai kata ketiga mon bai haban yakun yuni klam jingpang COVID-19 henry sungsi pat bana nakaliang jong ka sarkar jela kanang sim kabu ban ya kani ka jinglong lui maka jinglong ko ngusneng jong pat jong ka bri nyo tot hi bro away
dah ka bawa rapat dah gini kinong tre ki banabar hatu shanu kajingkeli long shanu kata kasin jam jong ka sarkar ka bakla shim ka bakla penbana macam senam ha ka bayde begini skill labors jongi parado prasnam jongi shanu kata kasin jam ka ba kila penbana macam senam ba bikin taulanti na ka benta kini ki parado prasnam jongi ki bawan ki bawan na syabar ki balong skill workers ba namar hadu mentangi 4i kanu kum kata kasenjam ke menteri kam Henry hadu mentapat i susi penong ba hadu mentapat kidang yelek baik malam ya gini gibriu benabar kani kani kenti ke pementang sungu ban maham dapat e wat i kontraktor ki bashim kabu nakapor skapor ban wara i gibriu benabar hot ni trailang ba sarkar ipajba baro hoy gini trailang ba sarkar ha banyak kun ni klam jingpang covid-19 Henry ka sarkar pat kamdi bansim kabupat ya kajing lui ke jongi namar kajing sabjar jongi kamdi kajing khauput Henry ladap ka sarkar ka shim ba kajing sabjar jongi kajing khauput ahi ka sarkar kan shim ya kajing khli lada ka ja pat urlong dokum ni kumtai hadin habut kumbangi tip hi ba hot kiong ba hapo umling gila ile ya kates Henry kumbangi tip hi ba kates apa filek ka tes pinum yo report hang tuang tu kenapa aksi lesi man yo ya report dekat jingkeli kamu mami kolong kum nu ba mas dep ya ka tes kiwan direct kata ka site ke jongki hatu kiwan adu asam kim tengan mo ha kim don kam ban thiet halentia sengkien kim don kam man le chabar halentia sengkien hatu ka jing hiar ki ban thiet jing thiet lagi dukan halentia sengkien bat kan nembu jing mai ki pajba nang susnong jong itu ki benta ka ba ka tu kali ke jongki kaya ketinja ke bajam tasngi ke ba kaliang kaseng layak banbat iki berjela di ba mu wantre hani apa ka kanjing sini ini kembali ke jinja ke baja am tasngi ila pun ni sakhiru kini kendat benai ke gadap au benai besau sau torek nak ni kaseng layok banbat itu wek kinhun pat tiba ban trai hani apa jula jengi kata kathang soli bahak jak jindre jangka IAM Shillong aku bahang the dileng alap bak jingwan jongki mong trai sem la dei buwan tang ta ki bru ki bikop sa ban trai ane ka rong ba ndrai rawan keru bat kilok ikun ikti menora mengilam bersa hang teh hapo IAM Shillong dengan hukum suli hadian juga kasau turek tu merai besau nang tau benai akas fu turek jong benai ila yo jintep biang ba katai ke kenhun company ke project ke som project ke bangitep ke pentrai hang teh hapo suli lawan rak biang jadi kita dikenhun akaba lang ranut bat kelung kena ki kinthai bat pentrai hangtai apo ka IAM Shillong kene kadai ke kaba nak keleng keseng kamla ban pedang nomor ba garaja bangi ailat hakani kapor bonwilam lagi kelung kena bat kilok jongki bonora bonsa hangtai apo sai sai sini kesami pat syabar juga sait bagi sedang pat un bahai snopat hang tia pok tanjungi makane kadai kajing maham batu jadi kontraktor ne kinunu ki project company ki wan sani kontrai ba dalai lairu bagi nam ailat ba kini ki kejin mon jeki kani ulong hari apa ka jela jengi kunjuru han ki snong ki thau ki morjan jengi